Ngi ainguh ïa U Trai ba ngi lah ban wan ban ïashem biang sha phi baroh. Nga kwah ha kane ka khyllipmat ka por ryngkat lang bad phi ngin ïaleit sha ka jingïabynta na ka ktien jong U Blei. Nga ai kyrteng ïa kane ka phang jong ka jingkren jong ngi na ka ktien jong U Blei, ka jingpruid dak jong ka jingïathuhlypa. Bad ka nongrim jong ka jingkren ka jong ngi ka dei na ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 2. Ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 2. Katto katne tylli ki Jingrwai Salm ha ka Baibl la tip ïa ki kum ki Jingrwai Salm shaphang U Messiah lane ki Messianic Psalms. Ki Jingrwai Salm kaba kdew, kaba thew shaphang U Jisu Khrist, U Nongpynim uba la sleh jong U Blei. Bad katto katne ki Salm ka ïathuh shaphang ka jingim ka jong U Trai Jisu, ka jingïap, ka jingmihpat bad ka jingsynshar ka jong u kaban sa jia long, kaban sa wan, ka jingsynshar kaban sa wan ka jong u. Bad kawei na kita ki Salm ka dei ka Salm kaba 2, phin da pule ka Salm kaba 22, kawei ruh ka Salm 110, phin da leit ban pule kine ki Jingrwai Salm. Nalor kine ki don sa kiwei pat ki Jingrwai Salm ba la tip ïa ki kum kita ki Salm jong U Messiah. Ka Salm kaba 2, ngin ïa peit kane ka jingrwai kaba la rwai da u David ha ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid. U David u dei u nongrwai uba bang. U dei u nongrwai uba la pynshlur kyrpang da U Blei. Naduh dang khynnah samla, por u dang 17 snem rta, la phah ïa u Samuel da U Blei ban wan pynlong ïa ka jingïaseng kaba rit ha shnong Bethlehem. Kata ka jingïaseng kaban saiñdur ïa ka lawei ka jong u David ban pynpoi ïa u sha ka thong katkum ka jingthmu lypa jong U Blei ban long syiem. Kata ka jingïaseng ïing nga lah ban ong kaba rit. Hadien ba u Samuel u la wan ban ïakynduh ïa u Jesse ban ïathuh ïa ka jingthmu jong U Blei, ba la wanrah katto katne ki khun jong u Jesse ban pynshlur syiem. Hynrei shem ba U Blei um shym la jied ïa kita haduh la pynshlur syiem ïa u David. Naduh kata ka por u David u la mad ïa ka jingpynshlur ba u la kylla long u nongrwai, u nongtem ba la pynshlur. U la long u riewïaleh uba la pynshlur. Nala ngi shem u David u kylla long ruh u nongaplang mrad uba la pynshlur. U la kylla long ruh, ngi i ba u dei u syiem ba la pynshlur da U Blei kham hadien. Ba ngi i shuh shuh ba u David ha ki katto katne ki bynta jong ka Baibl la ïohi ruh ïa u ba u dei u nongïathuhlypa uba la pynshlur da U Blei. Na kata ki don kine ki Jingrwai Salm, kine ki Jingrwai Salm kaba u David u rwai ha ka jingïashem ka jingkynduh jong u. Hynrei kine ki jingrwai ki kdew pynban shaphang U Messiah. Ki don jingïasnoh pynban bad U Khrist, bad U Messiah uba la sleh jong U Blei. Kata ka dei kaba phylla, ka dei kaba maïan. Nga kwah ban khot ïa ki samla ha ka ri ka jong ngi, ki nongput, nongtem, ki nongrwai. Ngi donkam, ngi donkam ïa ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka jingpynshlur kan pynkylla long ïa phi ki nongïalam jingrwai, ki nongtem ki la pynshlur. Phin ïoh ïa ka jingrwai kaba na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka jingrwai jong ka jingpynbna ka jingsynshar jong U Trai, ka jingrwai jong ka jingtrei ka jong U Blei, ka jingrwai jong ka jingïathuhlypa na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka balang, na ka ri, na ka pyrthei. Ki don ki jingrwai kiba long kumta, ki dei ki prophetic songs, ki jingrwai jong ka jingïathuhlypa. Trai ka ban pynshlur ïa ki musician, ïa ki praise leaders, ki songwriters, ki nongthaw jingrwai, ki nongtem, ki nongput, ki nongïalam jingrwai, ba kin mih shisha kiba la pynshlur ha kane ka sngi. Te ngin wan sha kane ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 2, kaba hangne nga ong ïa phi ka don ka jingpruid dak jong ka jingïathuhlypa shaphang jong U Messiah. Ba ngin ïa peit hangne ïa ka Jingrwai Salm kaba 2, ka don 12 tylli ki dkhot hangne. Ba ngin ïa peit Ka phang kaba nyngkong kane ka Salm ka sdang da u dak jingkylli. Ka ong ban ïa balei ba ki jaitbynriew ki bitar lep, bad ba ki kynja bynriew ki pyrkhat ïa kaba thala. Ki syiem ka pyrthei ki ïa ïeng, bad ki nongsynshar ki ïa sylla lang pyrshah ïa U Trai, bad pyrshah ïa uba la sleh juh, ki ïa ong. To ngin ïa bthah noh ïa ki jingkhum jong ki, bad ngin bret noh na ngi ïa ki saikhum jong ki. Kane ka jingrwai Salm ka sdang da ka jingkylli. Ka jingkylli ka jong u David ha kane ka jingrwai, balei ba ki jaitbynriew ki bitar lep? Balei ba ki kynja bynriew ki ïa pyrkhat ïa kaba thala? Ki syiem jong ka pyrthei ki ïa ïeng, ki nongsynshar jong ka pyrthei ki ïa sylla lang pyrshah ïa U Trai, pyrshah uba la sleh. Ba ki ong ngin bthah noh ïa ka jingkhum jong ki, ngin bret noh na ngi ki saikhum jong ki. Ka sdang da u dak jingkylli. Nga kwah ban rat lai tylli ki phang hangne. Ka phang kaba nyngkong ruh ngan sdang da ka jingkylli. Kaei kaba u Soitan u leh? Kaei kaba u Soitan u leh? Nga ong ïa phi, u Soitan u pynkhih, u Soitan u pyndonkam ïa ki jaitbynriew, ïa ki nongsynshar, ïa ki syiem, ïa ki hima khrawbor ha ka pyrthei. Ban jubab ïa ka jingkylli ka Salm kaba ar kaba nyngkong, balei ba ki jaitbynriew, ki syiem, ki kynja bynriew ki ïa sylla, ki ïa ïeng lang pyrshah ïa U Trai bad pyrshah uba la sleh juh, ki ong to ngin ïa bthah noh ïa ki jingkhum jong ki, ka mut ka jingkhum jong U Trai U Blei bad ka jingkhum jong u Messiah uba la sleh jong U Blei, U Khrist ka mut. Balei ki ïa sylla lang kumne, ki ïa wan lang? Ka daw tynrai baroh ka don ka jing-influence ka jong u Soitan. Ka don ka jingsharai ka jong u Soitan. Ka don ka jingpynkhih jong u Soitan, u syiem jong ka jingdum, ïa kaba ka Baibl ka ong u dei u blei jong ka pyrthei. Sngap ba naduh ka kitab Genesis, ka kitab nyngkong jong ka Baibl, ka don ka jingpynkup bor ka jong U Blei ïa u Adam, briew banyngkong briew la thaw. Ba ka ïing jong u Adam u ong, nang kha nang roi, pyndap ïa ka pyrthei, pyndem ngon. U Blei u pynkup bor ïa u Adam ban synshar, ban long syiem, ban long kynrad halor ka jingpynlong ka jong U Blei. Hadien ka jingleh pop jong u Adam, u Adam u la aiti noh ïa ka bor synshar ha u Soitan. U Soitan naduh kata ka por u la long u blei jong ka pyrthei, u la long syiem jong ka jingdum, u la control, u la sharai, u la synshar ïa ka pyrthei. Bad u la ïoh ban pyndonkam ïa ki briew ka pyrthei. Hadien kham hadien, hadien ki mih ki syiem ki nongsynshar, kine ki syiem ki nongsynshar ka pyrthei, ki briew pyrthei u ïoh ban synshar, u Soitan u ïoh ban pyndonkam ïa ki. U ïoh ban pyndonkam. Na kata ka daw ka pyrthei, ki jaitbynriew ka pyrthei, ki syiem ka pyrthei, ki nongsynshar, ki hima, ki ju ïa ïeng lang, ki ju ïa sylla lang pyrshah ïa U Blei, pyrshah ïa ka jingthmu ka jong U Blei, pyrshah ïa u Messiah, u Khrist uba la sleh jong U Blei. Nangta shuh shuh, hadien ba u Khrist, u Jisu Khrist u Messiah u la wan sha pyrthei, u Jisu Khrist u la wan ban seng, u la wan ban tei ka balang, ban pynïeng ïa ka balang. U ong halor u mawsiang ngan tei ka balang, ki khyrdop jong ka rjok kin ym lah. Bad ka don ka jingïasylla ruh jong ki jaitbynriew, ki syiem, ki nongsynshar, u Soitan u pyndonkam ki ba kin ïeng pyrshah ym tang ïa U Blei, ym tang ïa u Khrist uba la sleh U Blei, pyrshah ïa ka balang ka jong U Trai. Kata ka dei ka jingtrei ka jong u Soitan kaba ngi kynmaw ha ka Baibl. Hadien ba u Jisu Khrist u la wan na bneng sha pyrthei ka jinglong briew. Naduh ba u Jisu Khrist u dang rit, naduh ba la kha ïa u Trai Jisu Khrist, ka don ka jingbeh thong jong u Soitan. U Soitan u ïohi ba u Jisu u long ka threat ka jingma ïa ka hima ka jong u, ïa ka jingtreikam jong ka pyrthei, te u la beh thong naduh shuwa ban kha ïa u Jisu, ban da la kha ïa u Jisu Khrist. Lyngba jong u Herod. U la beh thong shuh shuh ïa u Jisu ka jinglong khynnah. Te na pdeng jong phi, phi la ïohi ka don ka film Young Messiah. Phin ïohi ha kato ka film kumno ba u Soitan u beh thong ïa u Jisu naduh u dang rit. Nangta ngi shem shuwa ba u Jisu u sdang ka jingshakri paidbah, hadien u Jisu u rung sha ka jingrwai shah jingit. U Soitan ngi lah ban ong u wan ban tyrwa ban ïasuk noh bad u Jisu. Ba u wan ban tyrwa, lada men dem men mane ïa nga, ngan ai ïa kane ka pyrthei baroh. Kine ki hima pyrthei ma la ai ha nga. Nangno u ïoh u Soitan, u ïoh nangta ïa ka jingleh pop jong u Adam. U Soitan u la ïma ïa ka jingwan ka jong u Jisu. Kan long ka jingma ïa ka jingtreikam jong ki hima. U wan ban pynshoi ïa u Jisu. Sngap. Lada ïa u Jisu Khrist u Soitan u wan pynshoi, u wan ban kren bad u Jisu Khrist, ban tyrwa ba u Jisu un mane. Bad nga ong ïa phi da kaba suk ïa ki nongsynshar jong ka pyrthei, ki syiem, ki jaitbynriew, ki nongïalam jong ka hima khrabor pyrthei. Kan don ka jingpyndonkam ka jong u Soitan. Kan don ka jingai jingmut ka jong u Soitan ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei, ïa ki syiem jong ka pyrthei, ïa ki nongsynshar jong ka pyrthei, ïa ki jaitbynriew. Na kata ka daw ban jubab ïa kane ka jingkylli kaba u nongrwai Salm u ong, balei ba ki jaitbynriew kiba terlep bad ki kynja bynriew ki pyrkhat ïa kaba thala? Ki syiem jong ka pyrthei, ki nongsynshar ki ïasylla lang. Ki bym ïadei jingmut ruh ki ju wan ban ïatreilang, ban ïasylla lang pyrshah ïa U Trai U Blei, bad pyrshah ïa uba la sleh ïa U Khrist, pyrshah ïa ka balang, pyrshah ïa ka jingthmu jong U Blei. Bad ki ong, to ngin ïa bthah noh ïa ka jingkhum jong ki, ka mut jong U Blei, jong U Messiah. Ki kwah ban lait na ka jingsynshar ka jong U Trai. Ki kwah ban lait na ka jingsharai ka jong U Blei. Ki kwah ban ïaid ha la ka jong ka lynti, ki kwah ban ïaid ha la ka jong ka mon. Na kata ka daw ha ka pyrthei ka don ka mynsiem kaba long pyrshah ïa U Blei, ka mynsiem kaba long pyrshah ïa U Khrist, ka spirit of antichrist ka don. Ka spirit of antichrist, ka mynsiem ïaleh pyrshah ïa U Khrist. Naduh hyndai kulong kuma ka don kata ka mynsiem ïaleh pyrshah ïa U Khrist ha ka pyrthei. Ban ïeng pyrshah ïa uba la sleh ka jong U Blei ha ka pyrthei. Sngap bha. Ha ka ri ka jong ngi ki don ki riewieid ri. Ki don ki riewieid ri kiba long passionate namar ka ri, kiba pluh mynsiem da ka ri, ki riewieid ri. Ba ki mih ki samla ieid ri, ki form ki seng bhalang ban ïa mynta ka bha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hadien kata, ynda ki la sdang ban paw pyrthei da ka jing, kum ki nongtrei seng bhalang, ki rung sha ka politics, ka saiñ hima sima, da ka mynsiem ban shakri ka jaitbynriew. Ki dei ki regionalist, ki briew kiba ieid ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka thaiñ. Ynda ki la rung ha ka synshar ka khadar kiba jia, haba ïatreilang bad ki party kiba bun hangta. Bad ka vision, ka jingïaid jong ki regionalist ka shah nguid lang ha ka vision, ka jingïaid jong ki nationalist, ki briew kiba long ka party, National Party. Nangta ki National Party kiba jia pat, ki don ka jingïasnoh bad ki ri shabar ri. Bad la ju shah nguid noh ki nationalist pat ha ki globalist, kiba pyrkhat, kiba ïa ka bha ka miat jong ka pyrthei, ha ki globalist. Kata ka jinglong ha ka pyrthei. Bad kiba jia ha lyndet jong kata, u Soitan pat u dei uba sharai, uba pyndonkam ïa ki jaitbynriew, ïa ki syiem, ïa ki hima, ïa ki nongsynshar ha ka pyrthei. Naba ïoh kane ka jubab, balei ki jaitbynriew kiba terlep, ki kynja bynriew, ki syiem ki ïeng lang, ki ïasylla pyrshah ïa U Blei, pyrshah ïa uba la sleh, pyrshah ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka pyrthei. U Soitan u dei u syiem jong ka suiñ, kum ka Baibl. Bad na kata ka suiñ u ju influence ha kane ka pyrthei, u ju treikam ha kane ka pyrthei lyngba jong ki jaitbynriew, ki syiem, ki nongsynshar, ki ri khrabor pyrthei. Kata dei ka phang kaba nyngkong. Kaei kaba u Soitan u leh? U sharai, u pyndonkam, u ai jingmut, u lum lang ïa ki jaitbynriew, ki syiem ban ïeng pyrshah ïa U Blei bad ka jingthmu treikam jong u Messiah jong U Blei, ha kaba dei jong U Khrist. Kaba ar, ngin peit pat kaei kaba U Blei u leh. Kaei pat kaba U Blei u leh? Hato U Blei un shu peit kai ïa kaei kaba ki jaitbynriew ki leh, ki nongsynshar, ki syiem, ki hima ha ka pyrthei ki leh? Ka jingïeng pyrshah ïa U Blei. Ngin peit kaei ba U Blei u leh, ka dkhot, ka Salm lynnong ba 2 ka ba 4 haduh kaba 6, ka ong kumne, Salm lynnong ba 2, 4, 6, ka ong kumne: Uta uba shong ha ki bneng un rkhie, ong ka Baibl. Uta uba shong ha ki bneng un rkhie. Nangta U Trai un rkhie bein ïa ki. Ynda kumta un kren ïa ki ha ka jingbitar jong u, bad un pynjynjar ïa ki ha ka jingsngewsih sat jong u. Pynban nga la thung ïa la u syiem halor ka Seion, u lum ba kyntang jong nga, ong U Trai. Kaei kaba U Blei u leh? U Blei u shong ha ka khet. Ka khet ka jong U Blei ka dei kaba la pynskhem na bymjukut sha bymjukut. Ka khet ka jong U Blei ka dei kaba ym lah pynkhih satia. Ainguh ïa U Blei hapdeng ka jingïasylla ki jaitbynriew, ki syiem, ki nongsynshar ban ïeng pyrshah ïa U Blei, ïa ka jingthmu treikam jong U Blei ka pyrthei, pyrshah ïa U Jisu Khrist uba la sleh jong U Blei, pyrshah ïa ka balang ka jong U Trai ha ka pyrthei. U Blei uba shong ha ki bneng u peit. Ong ka Baibl, U Trai un rkhie, U Trai un rkhie, U Blei un rkhie, bad un rkhie bein ïa ki. Ym dei ba u rkhie bein ïa ki nongsynshar ka jaitbynriew, u rkhie bein ïa ki ïa ki jingtrei, ïa ki jingmut jong ki, ïa ki plan jong ki, ïa ki jingtreikam jong ki ha ka pyrthei. U Blei un rkhie, un rkhie beiñ. Ong ka ktien jong U Blei ïa ki jaitbynriew, ïa ki sorkar pyrthei, ki hima pyrthei, ki nongsynshar pyrthei. U Blei un rkhie ïa ki. Namar u dei U Blei ba don bor, u dei U Blei ba khraw bor, u dei u nongsynshar, u dei u Trai jong ki trai, u Syiem jong ki syiem. Ka hima ka jong U Blei ka dei kaba ym lah pynkhih satia, ka khet jong U Blei ka dei kaba ym lah ban pynkhih satia. Ynda kumta un kren ïa ki ha ka jingbitar ka jong u. Haleluya. U Blei un kren ïa ki ha ka jingbitar ka jong u. Shisien kren U Blei, ka sorkar ka lah ban khyllem. Ki hima ki lah ban khyllem. Ngi kynmaw ha ka Baibl, ka ktien jong U Blei, kitab jong Daniel, phin dei ban pule kitab Daniel, phin shem ïa ka jingkhyllem jong ki sorkar. Ka don kawei ka sorkar jong u Belshassar, ka sorkar Babilon, jong ki hima Babilon. Tang ha ka shi miet ka khyllem. Ka kitab jong Daniel, ma nong ka lynnong kaba 5. Daniel lynnong ba 5 ka ong kumne: U Belshassar syiem u la thaw ka jingkhawai kaba khraw ïa ki 1000 na ki rangbah jong u, ïa ki 1000 na ki rangbah jong u ba u la dih wan ha khmat jong kita ki 1000. Une u Belshassar u syiem hima Babilon u la dih wan, u la ïakhawai bad ki 1000 ki na ki rangbah jong u, u la pynlong ïa ka jingkhawai. Hynrei ka don ka jingïabuaid, ka jingïatang lang ha kata ka miet, ka jingïa-enjoy ha kata ka miet. Sorkar jong u ban shim jia aïu. Ha kata ka miet ynda ki la sei ruh ki pliang ba kyntang kiba la rah na ka temple na Jerusalem, ki tang ban dih waiñ dih kiad ha kata ka jingshongshit. Ba rynsan rynsan ha kata ka kamra khawai jong ki ka paw ka jingthohpaw. Bad kaba kata ka jingthohpaw kaba la pynshai ïong ngan ïa u syiem. Bad ka jingmut jingthohpaw ka long, hadien ba la khot ïa u Daniel u la batai, la thew ïa me syiem, ha ka tarajur la shem ma me duna. Bad ha kane ka miet ïa ka hima jong me yn shim noh na me, yn ai noh sha ki miet ki Persia. Tang ha ka shi miet ka hima Babilon ka khyllem jrang tang ha ka shi miet. Ha kata ka jingïakhawai buaid ha kata ka miet. Sa haba U Blei u trei, u kren U Blei, shi khyllipmat ki sorkar pyrthei ki lah ban khyllem. Shi khyllipmat ki jingthmu treikam jong ki jaitbynriew, jong ki hima khraw bor pyrthei, ki nongsynshar, kan khyllem. Nangta ngi wan biang ha ka Salm, uta ba shong ki bneng un rkhie beiñ. Ynda kumta U Trai un kren ha ka jingbitar jong u, un pynjynjar sat ïa ki ha ka jingsngewsih sat jong u, ong ka Baibl. Nangta shuh shuh u ong kumno, U Blei u leh aïu? U ong, nga la thung ïa la u syiem ha la u lum Sion. Pynban nga la thung ïa u syiem, ïa la u syiem ha la u lum Sion, u lum ba kyntang jong nga. U Blei u la thung ïa u Jisu. U Jisu u dei u Syiem jong ki syiem, u dei u Trai jong ki trai. Ka jingsynshar ka long ha ka tyrpeng ka jong u. Nga khot ïa ki nongïalam ha ka ri jong ngi, ki nongsynshar ri jong ngi, naduh ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar jong ki ïit ki hima, ki raid ki elaka, ki nongsynshar District Council, ki nongsynshar ka jylla Meghalaya. To ngin ithuh ba u Jisu u dei u Syiem jong ki syiem, u dei u Trai jong ki trai. U Blei u la thung ïa u Jisu kum u Syiem ki syiem, u Trai ki trai. Nga la thung ïa u syiem ha u lum ba kyntang jong nga, u ong U Trai. Haleluya. Kaei kaba U Blei u leh? U shong ha ka khet, un rkhie, un rkhie beiñ. Un kren ha ka jingbitar jong u. Un pynjynjar ïa ki jaitbynriew, ki syiem ha ka jingsngewsih sat jong u. Ngi la ju shem ha ka ri jong ngi, ngi la ju shem ha ki ri jong ka pyrthei, ki don ka jingïasylla jong ki nongsynshar, ka jingïasylla jong ka jaitbynriew behind the scene ha lyndet ban pynurlong ïa ki agenda treikam jong pyrthei. Ngi shem ka don ka jing intervention ka jong U Blei, ka jingtrei ka jong U Blei ha ka pyrthei kaba pynkulmar phom ïa ki plan treikam jong ki nongsynshar, jong ki jaitbynriew, jong ki sorkar pyrthei. Ka pulom, ki la plan da kumto kam long. La plan ka plan A ka fail, plan B ka fail, plan C ka fail. Namar balei? Ka don ka intervention ka jong U Blei, ka don ka jinginterfere ka jong U Blei ïa ki ri, ïa ki nongsynshar jong ka pyrthei. Ka pulom ruh ka plan jong ki. Haleluya. U Blei jong ngi u dang shong ha ka khet. U Blei jong ngi u dang trei ha ka pyrthei. U dei u Syiem jong ki syiem. U dei u Trai jong ki trai. U dei U Blei uba don bor halor baroh. U dang im haduh mynta. Haleluya. Nga kwah ban ong, ko ki briew ki jong U Blei, ka dei ka balang Khristan, Ki shakri jong U Blei kiba ngeit Khristan, to ngin ym duh mynsiem, to ngin ym khuslai ki jinglong jingman ha ka ri jong ngi ka ri India, ki jinglong jingman ha ka pyrthei. Kine ki jinglong jingman kaba ki jingjia ha ka pyrthei, namar ka don ka jingïasylla jong ki nongsynshar, ka don ka jingïasylla jong ki sorkar, jong ki syiem, jong ki president, jong ki prime minister, jong ki jaitbynriew kiba ïeng pyrshah ïa U Blei, kiba ïeng pyrshah ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Ki don ki khraw spah ki proh jaitbynriew kiba ïa long meeting ha lyndet. Mo, ha ka pyrthei ki don kita ki deep state, ki don ki shadow government, kiba shong meeting, kiba ïa plan man la ka sngi, ki don ki plan treikam jong ki ban ïeng pyrshah ïa U Blei, ban ïeng pyrshah ïa U Khrist. Ka don ka spirit of antichrist ha ka pyrthei. Ka mynsiem ïeng pyrshah ïa U Khrist uba la sleh jong U Blei ha ka pyrthei, ka influence ïa ki nongsynshar pyrthei, ïa ki proh jaitbynriew, ki khraw pyrkhat, ki heh saipan jong ka pyrthei, kiba thied ïa ki government jong ka pyrthei, kiba thied ïa ki sorkar jong ka pyrthei. Wat mynta kumne ka don ka plan, ka jingshong meeting jong ki kaba nga phi ngim ïohi satia. Hynrei nga ong ïa phi, U Blei u lah ban pynkulmar ïa ka plan treikam jong ki, ïa ka jingïasylla kaba bymman ka jong ki, namar U Blei u shong ha ka khet, u dang im, u dang trei haduh mynta ha ka pyrthei. Haleluya. Wat sheptieng, long shlur, long khlaiñ. U Blei jong ngi u dang synshar. U dang shong ha ka khet bad un ïai synshar junom la junom. Ka kitab jong Habakuk ka ong ka Baibl kumne. Habakuk ka lynnong kaba 2, to ngin pule khyndiat kane ka kitab jong Habakuk ka lynnong ba 2, aïu ba une u shakri jong U Blei u Habakuk, uwei na ki nongduwai ïasaid. Habakuk lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 20 kumne. Hynrei U Trai u don ha la ka templ kaba khuid. Ka pyrthei baroh to kan sngap noh jar ha khmat jong u. Ka pyrthei baroh to kan sngap noh jar ha khmat jong u. Kynthup ïa ki syiem, ki nongsynshar pyrthei to kin sngap noh jar ha khmat jong u. Ka Salm ba 93 ka ong kumne. Kaba nyngkong, U Trai u synshar, u la kup ïalade ha ka jinglong syiem. U Trai u la kup, u la panpoh ïalade da ka bor. Ïa ka pyrthei la pynskhem ruh katba kam lah pynkhih. Ïa ka khet jong me la pynskhem na mynbarim. Me long naduh bymjukut. Ka khet jong U Blei la pynskhem na mynbarim. Ka khet jong U Blei ka long unshakable. Ym lah ban pynkhih ïa ka khet ka jong U Blei. Salm ba 94, dkhot ba 20 ka ong, hato ka khet ka jingbymman kan ïoh ka jingïasyllok bad me, kaba da ka aiñ ki pynlong ïa ka jingsniew? Hato ka khet ka jingbymman kan ïoh ka jingïasyllok bad me, A Blei, me u nongsynshar ba khlieh duh, kaba da ka aiñ ki pynlong ïa ka jingsniew? Ki don ki nongsynshar ba ki thaw ki aiñ, ki aiñ kiba long pyrshah ïa U Blei, pyrshah ïa ka jingthmu jong U Blei. Ki ïalum lang pyrshah ïa ka mynsiem jong u bahok, ba ki ïa pynrem ïa ka snam ba lui lui. Ynda la bishar ki pynrem ïa u bahok, ki pynrem ïa u ba lui lui. Hynrei U Trai u long ka kut kaba jrong jong nga, u ong u David. Bad U Blei jong nga u long u mawsiang ka jaka rieh jong nga. Bad u la pynhap halor jong ki ïa la ka jong ka jingbymman. Bad u la ot noh ïa ki ïa la ka jong ka jingsniew. U Trai U Blei jong ngi un ot noh ïa ki nongsynshar bymman, ïa ki nongsynshar basniew kiba ïeng pyrshah ïa kiba lui lui, kiba ïeng pyrshah ïa u thap u dap, ïa u duk u suk, ïa u kop shiliang sem shiliang. Wat mynta kane ka jingjia jinglong kiba pyrthei ba don ka jingïasylla ba bymman ha lyndet. Hynrei U Blei jong nga jong phi u synshar, u shong ha ka khet une U Trai. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei jong nga, U Blei jong phi u dang shong ha ka khet, u dei u nongbishar bahok. Une U Blei u ong nongrwai Salm, une U Blei u ong u Isaïah, kitab Isaïah lynnong ba 25, ka dkhot kaba 4. Namar me, me long ka kut kaba skhem ïa u baduk. Me, me long ka kut uba skhem ïa u baduk, ka kut uba skhem ïa uba kyrduh ha ka jingshipa jong u, ka jaka rieh na ka eriong. Me long ka syrngiew na ka jingshit, haba ka jingbeh lyer jong kiba beh shyrkhei ka long kum ka eriong pyrshah ïa ka kynroh. U Blei u long ka jaka rieh ïa kiba duk, ïa kiba kyrduh, kiba jynjar. U dei u nongbishar bahok. Haleluya. U dang shong ha ka khet. Ko ki briew ka jong U Trai, ko ka balang, ko ki riewkhuid ki riewngeit, ko ki nongshong shnong ha ka ri ka jong ngi, kylleng ki jaka jong ka pyrthei, U Blei u dang shong ha ka khet. U Blei u trei ha ka pyrthei. Ym tang ba u shong ha ka khet, U Blei u trei ha ka pyrthei. Kitab Isaïah 43:13, U Blei u ong, ngan trei wei ban khang. Ngan trei wei ban khang. Ngin peit sa kaba lai. Sa kaba lai. Kaei pat kaba ka balang ka dei ban leh? Kaei pat kaba ki briew jong U Blei ki dei ban leh? Kaei pat ba kiba ngeit ïa U Trai Jisu Khrist ki dei ban leh? Kaei, ngi la ïohi kaba nyngkong kaei kaba u Soitan u leh ha ka pyrthei. Kaba ar ngi ïohi kaei ba U Blei u leh. Kaba lai ngin peit kaei kaba ka balang ka dei ban leh. Kaei ba ki briew jong U Blei ki dei ban leh. Ka balang ka dei ka met treikam jong U Khrist ha ka pyrthei. Ka balang ka dei ka bor synshar ka jong U Trai ha ka pyrthei. U Jisu Khrist u ong halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang ka jong nga. Ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah satia. Ka balang ka dei ka bor synshar ka jong U Blei ha pyrthei. Ka balang ka dei u sdie ïapom ha ka kti ka jong U Trai. Haleluia. Ka balang kam dei ka niam. Ka balang kam dei ka ïingmane. Ka balang kam dei ka kynja seng, ka balang ka dei ka met treikam jong U Khrist, ka dei ka kynhun jong ki briew kiba la khot. Ngin ïa wan mynta ka Salm lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 7, U Blei u ong kumne. U Blei u ong ha dkhot kaba 6, nga la thung ïa la u syiem halor ka Seion, u lum ba kyntang jong nga. Nangta u ong pat une u syiem ba la thung da U Blei Messaïah, ngan pynbna ïa ka hukum, u ong. Ngan pynbna ïa ka hukum, u ong u Messaïah uba la sleh jong U Blei. Ngan pynbna ïa ka hukum. Ki aiñ ki hukum jong U Blei, kaba mut. U Trai u la ong ha nga, kaba mut U Blei u ong ha U Jisu Messaïah, me long u khun jong nga, ha kane ka sngi nga la pynkha ïa me. Kane ka dkhot ka don shibun ka jingïatainia ban ïoh ka jingmut jong kane, me long, u ong U Blei, me long khun jong nga, ha kane ka sngi nga la pynkha ïa me. Hynrei kaba shai ka dei kane. U ong U Blei ïa U Jisu, me long u khun jong nga, ha kane ka sngi nga la pynkha ïa me. U Jisu u dei u soh nyngkong na pdeng kiba ïap. First fruit, u soh nyngkong na pdeng kiba ïap. Haba U Jisu u la mihpat na ka jingtep, U Blei u ong, me dei u khun jong nga, ha kane ka sngi nga la pynkha ïa me na ka womb, na ka kpoh jong ka jingïap. Me la jop ïa ka jingïap, ka jingtep. Me long u khun jong nga, me la jop ïa ka jingïap, ka jingtep. Nangta u ong, pan na nga ko khun, ngan ai ha me ïa ki jaitbynriew ban long ka bynta jong me. Pan na nga ïa kine ki jaitbynriew kiba ïasylla pyrshah ïa nga U Blei bad ïa me u khun uba la sleh jong nga, u syiem ki syiem, trai ki trai. Pan na nga, ngan ai kine ki jaitbynriew bad ïa kiba kut ka pyrthei ban long ka bynta ka jong me. Men pynkheiñ ïa ki ko khun da u dieng synshar nar, men pynkheiñ ïa ki da u dieng synshar nar, u dieng synshar ka bor jong me. Men ym pat lwit ïa ki kum u khiew khyndew. U Blei U Kpa u la thung ïa U Jisu u lum Seion, u lum ba kyntang. U la pynkup bor ïa u, un synshar, un pynlwet ïa ki jaitbynriew, ïa ki sorkar pyrthei. Nangta u ong, pan na nga ïa kine ki jaitbynriew. Kynmaw, U Blei u la thung ïa U Jisu Khrist, u Syiem jong ki syiem, u Trai jong ki trai. Ba une U Jisu Khrist, haba u la wan sha kane ka pyrthei, u la pynbna ha Kaisaria Philippi ïa ka jingpynbna jong ka jingïatyllupa kumba u la ong, halor une u mawsiang ngan tei ka balang jong nga. Ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah shuh ïa ka balang. Ka balang ka dei ka met treikam jong U Khrist uba la sleh jong U Blei. Ka balang ka dei ka pyrthei, U Jisu Khrist u dei u khlieh jong ka balang. U Jisu u treikam ha ka pyrthei lyngba ka met jong u. Ka balang, lada phi la ngeit, phi la kylla ba mut, lada phi la kylla mut, phi la pdiang U Jisu Khrist, phi dei ki dkhot jong ka balang, ka met treikam jong U Khrist. Bad ngi long ki para dkhot ha ka met jong U Khrist. Ka shithi sha ki Ephesus lynnong kaba 4. Ka shithi ki Ephesus lynnong kaba 4, ka ong ka Baibl kumne: Ka jinglong kawei jong ka met, ka jinglong kawei jong ka met U Khrist. Ba ka dei ka met jong U Khrist, la khot ïa ki dkhot jong ka met ba kin ïaid ha ka jingsngewrit, kin ïaid ha ka jingshemnud, ka jingïaishah, ba kin don ïa ka godly character, ka jinglong jingim bariewblei. Nangta ka dkhot ba 16, U Blei u la ai ki san step ki jingshakri ha ka balang, ha ka met U Khrist, ba kin tei ïa ka balang. Tad nang ngi poi sha ka jinglong kawei jong ka jingngeit, ba ka dei ka met treikam jong U Khrist ka balang, kin poi sha ka jinglong kawei jong ka jingngeit, ka long ka balang kaba khlaiñ, kaba rangbah ha ka jingmynsiem, kaba ym long khyllung. Ba ka dei ka balang ka khlaiñ, ka ïaid shaphrang ban ïalap ïa ka gospel, ban pyndep ka jingduh Blei. Ka dei ka balang ka leh ïa u Blei kan duwai. U Jisu Khrist u khlieh jong ka balang, U Blei u ong ïa U Jisu, ko khun, pan na nga, ngan ai ki jaitbynriew. Bad U Jisu u don ïa ka met treikam ka pyrthei, u ong, u train ba ka balang, ba kaei ba ka balang ka dei ban leh. Kaei ba ka balang ka dei ban leh. Ka balang ka met treikam jong U Khrist pan na U Blei U Kpa ba ha bneng, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ïa ki jaitbynriew. Pan na nga, u ong U Blei, ngan ai ki jaitbynriew. Kaei ba ka balang ka dei ban leh. Pan na U Blei, un ai ki jaitbynriew. Pan ïa ki jaitbynriew kin long ka bynta ka jong me. Kiba ka balang ngin pan. Hynrei ba ngin pan ïa ka ktien ki jingdonkam jong ka doh. Ngin pan ki jingdonkam jong ka balang. O ba ngin ïoh pisa shibun ngin tei ki building ki project jong ngi. O ngin pyndep ïa ki kam jong ba eh. Ka balang ka don ka mission kaba pan na U Blei un ai ki jaitbynriew jong ka pyrthei ki nations. Kine ki jaitbynriew kiba ïeng pyrshah ïa U Blei. Kine ki jaitbynriew kiba ïasla pyrshah ïa U Blei pyrshah ïa U Khrist. Pan ïa kine ki jaitbynriew kiba U Blei u la thaw ïa ki jaitbynriew baroh. U Blei um mon ba ki jaitbynriew kin jot noh. Um mon ïa ki, U Blei um dei ba u rkhie beiñ ïa ki jaitbynriew. U rkhie beiñ ïa ki plan treikam jong ki, ki jingmut treikam ba ki ïeng pyrshah ïa U Blei Nongthaw. Ïa U Trai ka bneng Trai ka khyndew. Bad u ong ko khun, ko ka balang pan na nga ïa kine ki jaitbynriew ngan ai kin long ka bynta ka jong me. Bad kiba kut jong ka pyrthei. Kin long ka bynta ka jong me ba ka hima jong U Trai kan ïaid. Ka jingsynshar jong U Blei kan don ha ka pyrthei. Ym dei ka political kingdom, ka dei ka spiritual kingdom. Kam dei ka san hima sima pyrthei. Ngim don hangne namar ka san hima sima pyrthei. Ngi don hangne na ka hima ba kynjah mynsiem. Ba ka hima jong U Trai ong U Jisu ka long hapoh jong phi. Wan ka hima jong me long ka mon jong me ba ka hima jong U Trai kan ïaid ha kane ka pyrthei. Pan na U Blei ïa ki jaitbynriew kiba ïeng pyrshah ïa U Blei. Ka Kam Apostol ngin ïa pule hadien ba ka balang la pynkha ka sngi Pentekost. La pynkha ka balang sngi Pentekost, Mynsiem Bakhuid, ki apostol ki sa mane ïalap. 3000 ki kylla bamut, hadien kata 5000 ki kylla bamut, nangta man ka sngi ki nang kylla bamut, la nang pynïasnoh sha ka balang. Ka sdang ka jingshah pynshitom beiñ ïa ka balang. Ka sdang ka jingshah byrngem byrsit, ka jingpynmih ki aiñ, ki kyndon bym dei shuh ban ïalap ïa ka gospel, bym dei shuh ban ïalap ïa ka kyrteng U Jisu Khrist. Hadien ba la sympat ïa ki apostol lynnong ba saw, la sympat la bom la shoh ïa ki apostol, to ngin pule lynnong ba saw. La adong ïa ki ba kim dei shuh ban ïalap, kim dei shuh ban pynbna ïa ka khubor jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, ngin pule lynnong ba saw dkhot ba 23. Hadien ba la pyllait na ka dorbar, te ba la pyllait noh ïa ki, ki la wan sha ki lok, ki la ïathuh ïa kaei ba ki rangbah lyngdoh bad ki tymmen basan ki la ong ha ki. Kiti ki la pynjam ïa la ka ktien. Te ba ki la ïohsngew ki la pynjam ïa la ka ktien ha U Blei da kawei ka jingmut. Ki ong, A Trai U Blei, me U Trai uba la thaw ïa ka bneng ka khyndew bad ka duriaw bad ïa baroh kiba don ha ki. Ki sdang ban pynkhraw ïa U Blei ha kane ka jingduwai. Ym dei ka jingduwai jong ka jingsheptieng, ym dei ka jingduwai jong ka jingmynsiem, ka dei ka jingduwai jong ka jingpynkhraw ïa U Blei. Ki sdang ïa ka jingduwai, ki pynkhraw ïa U Blei. Hadien ki la pynkhraw ban ïaroh ïa U Blei, ka jingduwai ka jop, ka jingduwai kaba seisoh, ka jingduwai kaba don bor, ka dei ka jingduwai kaba ki sdang, ym dei ka jingkhñium, ym dei ka jingud, ym dei ka jingïap. Hynrei ki sdang ïa ka jingduwai da kaba pynkhraw ïa U Blei, da kaba rah ïa ka kyrteng ka jong U Trai, da kaba pynbna ïa ka jingkhraw, ka jingsynshar, ka bor ka jong U Blei. Wat sdang ïa ka jingduwai da kaba ud, kaba khñium, kaba ïam. Sdang da kaba pynkhraw ïa U Blei. Sdang da kaba ïaroh ïa U Blei. Sdang da kaba kyntiew ka kyrteng ka jong U Trai. Hadien kata, kane ka jingduwai shuh shuh ki wan kumno? Ki sdang ban kut ïa ka Salm kaba ar, ban sot ïa ka Salm kaba ar ïa ka jingduwai. Dkhot ba 25. Uba da u Mynsiem Bakhuid ha ka shyntur u David u kpa jong ngi u shakri jong me, me la ong, balei ba ki Jentil lane ki jaitbynriew ki ïa bitar lep, bad ki paidbah ki ïa pyrkhat ïa kiei kiei kiba thala, ki syiem ka pyrthei ki la ïa ïeng ïaleh, bad ki nongsynshar ki la ïalum lang pyrshah ïa U Trai, pyrshah ïa U Khrist jong u. Ha kane ka jingduwai ki sot ïa kane ka Salm, ki kut ïa kane ka Salm ha ka jingduwai. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingduwai kaba jop, ka jingduwai kaba seisoh, ka jingduwai kaba don jingmih, ka dei ka jingduwai kaba ngi duwai katkum ka ktien ka jong U Blei. Ko ka balang, ko ki briew jong U Blei, wat shu duwai ka jingduwai niam, ka jingduwai program. Duwai katkum ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ong, phi ki nongpynkynmaw ka jong U Trai, wat shong thait. Ki nongduwai ki dei ki nongpynkynmaw ha khmat jong U Blei, ym dei ba U Blei u klet bieit. Hynrei U Blei u la thung ïa ki nongap phira, ki watchman, ki nongduwai, ki nongïasaid, ba kin rah ïa ka ktien jong U Blei ha khmat jong U Blei, ba kin duwai ïa ka jingpyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Isaïah 62 ka dkhot kaba 6, 7 ka ong, nga la buh ïa ki nongap ha ki kynroh jong phi ha Jerusalem, kin ym sngap jar mynsngi lane mynmiet. Phi ki nongpynkynmaw jong U Trai, wat shong thait, wat ai ba un shong thait, katba um pat pynskhem, katba um pat pynlong ïa ka Jerusalem ka jingïaroh ka pyrthei. Ki nongduwai ïasaid ki duwai ba ïa ka ktien jong U Blei yn pyndep, ïa ka plan jong U Blei yn pyndep, ïa ka jingthmu jong U Blei yn pyndep. Ki nongduwai ki ïasaid, ka balang ka duwai, ym dei ba ka duwai ba kin pyndep ïa ka program la jong, ïa ka jingthmu la jong, ki project la jong, em. Ngim lah ban pyndep ïa ki program jong ngi, ïa ki action plan jong ngi, ïa ki project, ki kam jong ngi. Hynrei ngi dei ban pyndep ïa ka jingthmu jong U Blei. U Jisu u hikai ka jingduwai jong U Trai, wan ka hima jong me. Ngi duwai ba ka hima jong U Blei kan wan ha pyrthei. Long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng, ha bneng ka treikam ka don ka jingsynshar jong U Blei. Ha bneng ka treikam ka mon jong U Blei. Bad da ka jingduwai ngi duwai, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew ba ha bneng. Ko ki nongduwai, ko ka balang kaba duwai. Isaïah 53, ka dkhot 6, 7, 8, 9, pynpule, ngi sa ïakren khubor ïalap ïa kato. Wad ïa U Trai kaba dang lah ban shem. Kyrpad ba dang hajan, to bam mad ïa noh ka lynti, to bam mad ïa ka jingmut. Kato ka jingduwai kam dei tang ïa u ban ïalap sha u bym pat kylla mut. Ka dei ka jingduwai ïa ka balang. Ka dei ka jingkhot kam dei tang ïa ki bym pat kylla mut, ka dei ka jingkhot ïa ka balang, ka dei ka jingkhot ïa ki bangeit. Ka jingkhot ïa ki shakri jong U Blei, wad ïa U Trai kaba dang lah ban shem ïa u. Kyrpad kaba dang hajan, to bam mad, to ka balang kan ïeh noh ka lynti la jong, ki program la jong, ki project la jong, ki jingthmu la jong, ki strategy la jong, ïeh noh kita. Namar ki jingmut jong nga kim long kum ki jingmut jong phi. Ki lynti jong nga kim long kum ki lynti jong phi. Kumba ka bneng jrong ïa ka khyndew, kumta ki jingmut jong nga ki kham jrong ban ki jingmut jong phi. Ki lynti jong nga ki kham jrong ban ki lynti jong phi. Ki jingmut jong U Blei ki kham jrong, ki lynti jong U Blei ki kham jrong. To ngin shem ïa ka jingmut, ka plan ka jong U Blei kaba long katkum ka ktien jong U Blei. Ki nongduwai ka balang ki apostol ki quote ïa ka Salm. Ki lawyer, ki advocate, ki hap ban pule ka law. Ki ïasaid katkum ka jingpule jong ki. Ki nongduwai ïasaid, kiba shisha ka balang ruh ïasaid, ki ïasaid katkum ka aiñ Blei. Pule ka Baibl bad ïa, to ngin duwai pynjur ka jingïasaid ka sngi ba khadduh katkum ka ktien jong U Blei. Haleluya. To ngin wan biang kam apostol ba saw. Hadien ba ki la duwai ïa ka Salm kaba ar, ka Messianic Psalm ki la quote. Nangta ki ong kumno? Ki pynïahap bad kaba jia ha kato ka por ha Jerusalem. Ki ong, namar da shisha, dkhot ba 27, 4, 27. Namar da shisha ha kane ka shnong, ka nongbah Jerusalem, u Herod bad u Pontius Pilat, lem bad ki Jentil, ki jaitbynriew hangto, bad ki paidbah Israel, ki paidbah Israel, ki nongïalam niam, ki rangbah lyngdoh hangto, ki ïalum lang ïa ka ban ïaleh ïa u Jisu u Khun Bakhuid jong me, bad ïa me, ïa uba me la pynsleh. Ki ïalum lang ban ïaleh ïa u Jisu u Khun Bakhuid jong me, ïa uba me la pynsleh, u Messaïah. Ïa ka ban leh ïa kiei kiei ruh, ïa kaba ka kti jong me bad ka jingpyrkhat jong me ki la thmu lypa ba kin jia. Sngap, ki ong, peit ha kane ka sngi ruh, ki quote ba kata ka Salm ka urlong ha kato ka por. Peit mynta ruh u Herod, u Pontius Pilat, ki nongïalam niam Jiw, ki rangbah lyngdoh, ki rangbah niam Jiw, ki dei ki bym ju ïahap jingmut, ki dei kiba pyrshah sorkar Rom. Kiba pyrshah sorkar Rom kim ju ïatreilang, u Herod, u Pontius Pilat. Hynrei mynta u Soitan u pyndonkam ki rangbah niam Jiw, ki rangbah lyngdoh, ki briew jong ka hukum, ki briew kiba pule ïa ka hukum, hikai ïa ka hukum, kiba ap ïa u Messaïah. Kine ki ïatreilang bad ka sorkar Rom, ki ïatreilang bad u Herod, ki ïatreilang bad u Pilat, bad kiwei pat ki jaitbynriew ki bym ngeit Blei, ki briew ki pagans, ki bym ngeit Blei, ki ïatreilang ban ïeng pyrshah ïa U Blei ba ki shakri, ban ïeng pyrshah ïa u Messaïah jong ki, ban ïeng pyrshah ïa uba la sleh, uba ki ïa ap baroh shi katta. Ka don ka conspiracy, ka jingïasylla kaba u Soitan u pyndonkam. Haduh kine ki sngi mynta ruh, ha ka ri jong ngi don ki nongïalam balang Khristan ka jong ngi, ki ïatreilang bad ki briew bym ngeit Blei. Ki ïatreilang bad ki seng, don ki nongïalam ha ka jaitbynriew jong ngi, ki ïasylla lang bad ki briew ba mane kiwei ki blei kiba la thar ka kti briew, ki nongmane kiba mane ïa ki, bad kiwei pat ki ïasylla lang. Ka don ka conspiracy, ka don ka jingïasylla ha ka ri jong ngi, ha ka ri India, ha ka pyrthei. Ki nongsynshar, ki jaitbynriew, ki syiem, ki nongïalam niam, ki ïasylla lang ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, pyrshah ka jingthmu jong U Blei. Balei ka pyrthei ka long kumne? Namar ki don ki jingïalang pyrkhat kam ha lyndet jong ki jaitbynriew, ki nongsynshar, ki nongïalam niam, ban ïeng pyrshah ïa U Blei, pyrshah uba la sleh. U Blei u shong ka khet. U la thung ïa u Jisu Khrist, u Syiem ki syiem, Trai ki trai, u Jisu don ïa ka balang ka met treikam pyrthei. Ka balang ka dei ban duwai, ban ïasaid ha khmat jong U Blei. Ba ka plan, ka jingthmu jong U Blei pyndep ha pyrthei. Ka plan jong u Soitan baroh yn pynpulom lut. Hynrei ka plan treikam jong U Blei kan urlong ha kane ka pyrthei. Bad ka gospel, ka khubor babha yn ïalam. Mynta kumne katba ngin ïakren, ko ki paralok, ki briew ngeit Khristan, ki shakri jong U Blei, ha ka pyrthei jong ngi mynta kumne, kane ka jingjia kaba jia ha ka pyrthei ka don ka jingïasylla jong ki deep state, ka don ka jingïasylla jong ki shadow government, ki globalist, kiba u Soitan u pyndonkam, kiba kwah ban wanrah ïa ka pyrthei kaba thymmai, ka new world order, ban don tang kawei ka sorkar, ban don tang kawei ka niam, ban don tang kawei ka company ïa pisa tyngka. Nga kwah ban khot ki briew ka ri jong ngi, ki nongsynshar jong ngi, ki regionalist, Wat shah ngut ïa ka vision jong ki nationalist. Namar ki nationalist ki don ka jingïarap bad ki briew jong kiba shabar ri. Ki shah ngut ïa ka vision jong ki globalist. Kane dei ka jingkhot ïa ki nongïalam ha ka ri jong ngi ba ngin sheptieng ïa U Blei, ba ngin aiti ïa lade sha U Trai, ba ka Balang Khristan ban duwai na ki nongsynshar jong ngi, ki nongshah u Chief Minister jong ngi, Conrad Sangma, u Governor, Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong. Namar kine ki nongsynshar baroh ka sorkar MDA, ki nongïalam ki lem pyrshah Doctor Mukul Sangma, ba ngin duwai na ka bynta jong ki baroh, ba kin shah sharai ha U Blei. Ba kano kano ka jing, u Soitan un ym ïoh ban pyndonkam ïa ki. Un ym ïoh ban ai jingmut, kin ym shah sharai ha ka bor jong ka jingdum, ha ka jiasylla kaba bymman jong u Soitan. Nangta u Paul u ong ïa u Timothy ba u sharai ka balang ha Ephesus. Nyngkong eh u ong, ko Timothy, pynlong ka jingduwai ka jingïasaid na bynta ki sying kiba khraw batri, na bynta ki briew baroh, ba ngin im ka jingkaba suk kaba riewblei, ka jingshida baroh. Ba ka dei ka mon jong U Blei ba ki briew baroh kin ïoh jingpynim, ba kin poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Duwai na bynta ki nongsynshar baroh ba kin ïoh ka jingsharai na U Blei ban shu wanrah ka rsiang kaba suk kaba saiñ, ka bha ka miat ha ka ri jong ngi. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa phi ki nongsynshar baroh ha ka jylla Meghalaya. Ngi kyrkhu kum ka balang, kum ki briew jong U Blei. U Blei un pynim ïa phi, un ai jingstad, un ïada ïa phi. Phin shah sharai ha ka bor ka jong U Blei. Haleluya. To ngin ïa wan lang. Kane dei ka por ban ïa duwai sha U Trai. Phi don ha ïing ha sem, phi don ha ka jaka ba phi don, ki kamra jong phi, phi don ha ka jaka long jingïaseng, phi don hospital, phi don ha ka jaka, dei ka por ban duwai na ka bynta ka ri jong ngi, ban duwai na ka bynta ki nongsynshar jong ngi, ban duwai na ka bynta ki MLA baroh 60 ngut, ban duwai na ka bynta ki MDC, ban duwai ki nongsynshar shnong baroh. Kane dei ka por ban ïa wan lang ban duwai kum ka balang, kum ki briew jong U Blei. Ngi la ïohi lai tylli ki phang hangne. Kaei kaba u Soitan u leh, u Soitan u pyndonkam ïa ki nongsynshar, ki jaitbynriew, ki hima ha kaba dei ban ïeng pyrshah ïa U Blei bad ïa U Khrist uba la slieh jong U Blei. Pyrshah ïa ka jingthmu jong U Blei, pyrshah ïa ka balang ka jong U Trai. Kaba ar, kaei kaba U Blei u leh, u shong ha ka khet. U Blei u peit ïa ka jinglong jingman ha ka pyrthei. U Trai u shong ha ka khet. U dang trei ha ka pyrthei. Ba u la thung ïa U Jisu u Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Ba U Jisu ba u don ïa ka balang ka met treikam ha ka pyrthei. Ka bor sorkar ka jong U Jisu ha ka pyrthei ka dei ka balang, haleluya. U Syiem u synshar lyngba jong ka. U trei lyngba jong ka balang, lyngba jong phi bad jong nga ha ka pyrthei. Ym ban pynïar ïa ka niam ka rukom eh, ban pynïar ka hima ka jong U Blei. Ka hima kaba kynja mynsiem. Ba kine ki jaitbynriew kin mad ïa ka jingpynim. Ki nongsynshar kin mad ïa ka jingpynim, kin dem khrup ha khmat U Trai ki trai, ha khmat U Syiem ki syiem. Kin dem khrup ha khmat jong U Trai, U Syiem ki syiem. To ngin ïa duwai ryngkat bad ka Salm. Ngin duwai ïa ka Salm, ka Salm kaba lynnong kaba 33, ka ong kumne, dkhot ba 8. Salm ba 33 dkhot ba 8 haduh kaba 12 ngan pule. To ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai. To ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai. To ai ba kita baroh kiba shong ha ka pyrthei kin sngewtriem ïa u. Naba u la kren te ka la long, u la hukum te ka la neh skhem. U Trai u pynduh ïa ka jingpyrkhat jong ki jaitbynriew. U Trai un pynduh lut ïa ka jingpyrkhat jong ki jaitbynriew. Un pynlehnoh ïa ka jingmut jong ki kynja bynriew. Ka jingpyrkhat U Trai ka neh skhem junom. Ka jingmut ka dohnud ju pateng la pateng baroh. Suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Bad kita ki briew kiba la jied ban long ka jingïoh kynti jong u. Suk kata ka jaitbynriew. Suk kane ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi, ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Suk kane ka jaitbynriew lada kan shakri ïa U Blei. Lada U Trai u long U Blei jong ka, kan suk kane ka jaitbynriew jong ngi. Bad suk kita ki briew kiba la jied ban long ka jingïoh kynti. Ki briew kiba la khot da ka kyrteng ka jong U Trai. Kiba la ngeit ïa U Jisu Khrist. Kiba la pdiang ïa U Trai. Ki nongbud jong U Trai. Ka jingpyrkhat U Trai kan neh junom. Ka jingthmu jong U Blei yn pynurlong na ka pyrthei lyngba jong nga bad jong phi. To ngin duwai lang, to ngin wan lang sha U Trai, ngin duwai. Ngin aiti, ngin duwai na ka balang jong U Blei ka ri jong ngi. Kan im, kan rhem, kan don ka revival, ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ka balang ri jong ngi kan duwai. Kan meh ding na ka jingduwai. Phi ki pastor ki sha ïalam ïa ka balang. Phi ki seng duwai na ka bynta ki nongsynshar bakhraw batri. To ngin duwai, ka mynsiem jong ka jingduwai kan don. Ba kan don ka revival ha ka balang, ka jingkhih U Mynsiem Bakhuid. Ka jingtrei kaba khraw, kaba radbah jong U Trai kaba ar. Kaba lai, ngin duwai ki nongsynshar kin ïoh jingpynim. Kin kylla ba mut, kin pdiang U Trai. U Blei un ai jingstad, kin ym shah sharai ha kano kano ka bor kaba nabar. Kin ym shah control na ka central government. Kin ym shah control ha u Soitan, shah sharai u Soitan. U Blei un sharai, un ai ka jingpyrkhat ka jong U Blei ïa ki. Kin synshar katkum ka nongrim treikam jong ka ktien ka jong U Blei. Phi ki nongsynshar, synshar katkum ka nongrim treikam jong ka ktien ka jong U Trai. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai. U kwah ban synshar ha ka nongbah Shillong, ha ka jylla Meghalaya, Secretariat, Assembly, ha ki jaka treikam baroh jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Ngi kyrkhu ki nongsynshar baroh. Ngi duwai ki nongsynshar, ngi duwai na ka jylla Meghalaya. Ka jingtrei jong U Blei, ka ri India, ka don ka jingtrei ka jong U Blei. U Prime Minister jong ngi, phah sha U Trai. U ki minister baroh jong ka sorkar NDA, ka liang pyrshah ruh U Blei un sharai da ka bor. Ka ri India ruh ka don ka jingtrei kaba radbah ka jong U Trai. Ka jingmut treikam jong ka jingdum baroh ka jong u Soitan kan para phom ha ka plan ka jingthmu jong U Trai ha ri India. ka urlong, haleluya. Kane dei ka por ban ïa duwai, kane ka khubor jong nga, ka dei ka jingkhot sha ka balang ban pyndep ïa kane ka jingpynrit dak jong ka jingïathuhlypa ka Baibl ka sang kaba ar. Kaei ba u Soitan u leh, kaei ba U Blei u leh, kaei ba ka balang ka dei ban leh, balei ban duwai, ban ïalap, ban pynïar ka hima ba kylli Mynsiem jong U Blei, ban jop ïa ka mynsiem sha U Trai shuwa ba ka jingwan jong U Jisu Khrist kan jia. Haleluya. To ngin ïa ban ïa duwai lang. Lum lang ha ka ïing ka sem jong phi, lum lang ha ka kamra phi don ka jingduwai. Ïa ngin ïa duwai lang, ngin ïa thiah ka dohnud ha khmat jong U Trai. Trai ba kordor, nga ainguh ïa me ko Trai, kane ka por kaba kordor, kane ka por kaba kyntang ko Trai, ngi ïa wan lang ko Trai, A Blei jong nga. Na la ki ïing ki rympei ko Trai, na ki jaka long jingïaseng, na ki jaka duwai, ngi ïa lum lang ko Trai ha kane ka por ban ïa duwai ko Trai. Ngi la pule kane ka jingpynrit dak ko Trai jong ka jingïathuhlypa na ka Salm kaba ar ko Trai, A Blei jong nga. Ka Salm jong u Messiah ko Trai. Kaei kaba u Soitan u leh, u Soitan u sharai, u pyndonkam ïa ki jaitbynriew, ïa ki nongsynshar, ïa ki hima, ïa ki bakhraw batri, ba dei ban kin ïeng pyrshah ïa U Blei, ban ïeng pyrshah ïa U Khrist ba la sleh jong U Blei, ba dei ka balang kaba treikam jong U Khrist ha ka pyrthei. Ba ngi ïa kaei kaba U Blei u leh, u shong ha ka khet, U Blei u dang trei kaba dei un kren, u kren U Blei, haleluya. U slait ïa ki bor synshar pyrthei kiba ïeng pyrshah ïa U Blei, u trei kaba dei u la thung ïa U Jisu, u Messiah, ha u lum Sion ba U Trai un synshar, ba ka jingsynshar ka long ka tyrpeng ka jong U Trai, ba U Trai Jisu Khrist baroh u don ïa ka balang ka met treikam jong ka pyrthei, ka balang ka pyrthei ka niam. Hynrei ka met treikam, ka bor synshar ka jong U Blei kaba dei ban pynïar ïa ka hima kaba kynja mynsiem. Ba ka balang ki Kam ki Apostol la pynkha ha ka kamra kaba dei ka duwai. Ka dei ka balang ka ïalam ïa ka gospel. Bad Abraham ka bja ka jingsah pynshitom, ka jingbyrngem mynsiem, ki nongsynshar, ki jaitbynriew, ki nongïalam niam, ki ïeng pyrshah ïa U Blei, ïa u Messiah, bad ka balang ki la ïa duwai, ki la kut, ki la sot. Ïa ka Salm, Trai, mynta u Herod, u Pilat ki ïeng, ki jaitbynriew, ki nongïalam niam Jiw ki ïeng pyrshah ïa me, ïa u ba la sleh jong me, ïa ka jingtreikam jong me ka pyrthei. Khmih ka jingbyrngem jong ki. Ai ki shakri kin kren ka jingshlur. Trai, ka balang ka duwai ba kine ki jaitbynriew kin mar ka jingpynim, ba kin ïoh ïalap gospel sha ki, ba kin kylla mut ka don ka jingtrei. Trai, mynta kumne nga duwai ka balang, ka ri, pynkhih ka balang, ka ri kan duwai, kan ïasai, kan ïam. Ka dei ka por ban duwai, ban ïasai, ban ïam, ban kang ha khmat jong me. Ki briew jong me kin duwai, ka balang kan duwai, ki rympei ïing kin duwai, ki shakri me kin duwai. Ngin duwai mynta ki nongsynshar bakhraw batri, ki nongsynshar shnong kin kylla mut, kin ïoh jingpynim, ki rangbah shnong, ki rangbah jong ki, A Blei jong nga, jong ki rai, ki elaka, ki ïing, ki hima, ki MDC ko Trai, baroh ha baroh lait ryngkat, A Blei jong nga. A Blei, ki District Council ha ka jylla Meghalaya ko Trai, ki MLA baroh, Honourable Kyntup, A Blei, Chief Minister Conrad Sangma, ki ministers baroh ki la ïeng pyrshah, Doctor Mukul Sangma, nongïalam ki la ïeng pyrshah, bad baroh ko Trai, nga duwai ka jingpynim ïa ki, A Blei, ka jingsat Blei, ka jingsharai Blei jong me, ka jingdum kan kynriah na ka jylla Meghalaya, na Secretariat, na Assembly, ka bor jingdum kan kynriah, ka jingsharai U Blei kan don ha ka jylla Meghalaya, ka nongbah shongpring jong ka jaitbynriew jong ka jylla Meghalaya, ka Shillong, synshar ha Shillong ha Meghalaya. Bad A Blei, ka ri India baroh kan phai sha me. Trai, President ko Trai, A Blei, phai sha me, Ram Nath Kovind ko Trai, Prime Minister Modi bad ka Government India ko Trai, ki la ïeng pyrshah ko Trai. Ai jingsat, trei lang ko Trai, ka jingsynshar jong U Trai ka long ri India, ka jingpynroi ka balang ri India, kaba im kaba rhem, ka dei ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid, ba kano ka bor jingdum ki shakri baroh, map ka kynriah, ka mynsiem ïaleh pyrshah ïa U Khrist, spirit antichrist baroh kan kynriah na ka nongbah Shillong, na Meghalaya, na ri India, nga map kan kynriah na ka pyrthei. Kano ka jingpynim ka jong U Trai, ka jingsynshar jong U Trai, ka jingtheh na mynsiem bakhuid ka sngi kaba khatduh. Ai nguh Trai, me sngew ka jingduwai. Naba ngi duwai da ka jingim jong U Jisu. Blei un kyrkhu ïa phi. Ka dei ka khubor, ka dei ka jingkhot ba ngin ïatrei lang bad U Blei da ka jingduwai bad ka jingïalap gospel ha kine ki kynta kaba khatduh. Trai un kyrkhu ïa phi. Ka balang, ki shakri jong U Trai, ka ri jong ngi, na ka burom jong U Blei. Amen.